ban penya yang ati kade jing ting bangan dono ya pi ba tôi itu iprasngi mdai iba nasniu kata-kata dan dei ubrehi ubah bha tang bang akwa hi ba pindai ban wadi ubrehi ubah kham bit kham biang hi pan pendap ya kayeng kasam te ngate yu prasngi te ngam hon lano pindai basu tu ya kata nomor bang ngatip bau prasngi umdon kakam kababit kababiang usu belahi kat bayo tingam thara ba ulaban pendap nya kayeng kasam tong la phi dan tang pi arngut kabiang nela sala singi la don lagi kun kiti umlahi ban pendiang ti kata karai ka bakhadu ka jonga prasngi aku aban onjing ong fi ka we tong so ban ong ro amban sepa bang hapong na ko ong cầm lei to ong bet ngani sha na banta jong phi ngama ban ong ba ipai mustana de kajing de jong apa jong phi pari ong ro ni hap de beri la nyoy sundan cầm lei imei beri pa hi kidai kijing it ban kong ini khon tingaru ngamla ban lei na banta kata na ong phi ka bha phin kungu iki ba yeng hasem wat kada yesu na pata jonga bale tak ta jing i jong phi nga la hun pikan tak taru thai dai ka jing i ka ba pan ko di ka jing ya dai jongi handrai ka dai ka jing sngo pher jongi iwe haba ngabat phi ni i bar kata ka jing i kan ne Andrei kajik sing pher pat nei pa jong phi iba imla ban pediang yanga ngamla ban dai e na bata kata ka bhai phi ba pin ko ngoi ipa lada kumnor kajing i jongi ka theo ban pois ka thong kata klem pep ni se kendo biang Andrei ban ong ba ngan yale nakabantakan ne ngas ngaw bunga tulot por palat bale imlo se bangin petang biang ka jing i ngam sola te bangan jangai na phi ngatip e kata hi ka ju jing sngaw ka bangar ngas ngaw handrei ngasudon boki phi ba pinio yu breu uba khambiang banianga ya uba ipa jong phi kemen haba phin wan pania kendo i ipa jong phi isu benut sa kata semua te boleh memuat nak kawe isu perkhatang ya kata ben man kapor kalau kum ne me damila tips phang ka jing it na sola shu wan ichwe ni se thu ngi ro ngi mat hi ka jing itang ba bersama sana setai oleh se pi yo biang kum kata hi nong ka ba kambiang ne kum lona skawe ro ka jing sngaw jong me kajik sngaw jonga kamdai me kaju ngai ithei ngala il aslam me pechane me prang nami abru ka biang hi me numar la shai lsi kasawan phai bat me paru undala tip ya kajing i jong me bat ithei ursa suk hi me wadu jing kerman nimi okum non kadai me tangba jinjar me yengi baduk ngap sula banong kum nur namar ba ha kajing sha ikpa jo ithei la tip me kajing i jonga badi tangba ngatip ba imon namar ba ngade khun baduk me tang katahi ladam mi akum taro kabiang hi ya me yo lese hadian habut
gumnur kan lak ban biang ne ladang ban it biang ya me ne gumnur ne tang ba super sang no ken chowe yo le se ka kham yo e ka kham biang ya me tu me singa bo me han so mi la de mi ong nga kum ta me tip me da mi la it ber ke jing it besya ko kum no na try me pat mat me ngala mentala ya badi tail arsenal mis ngam dai bang han som tang bang shu penong me namar ba ni I bang mi ku slide be man kapor ha bang ni la cha kum superok ni ko em ban ni kemen lang ni ya rekilang ni ya suklang teng ong super sang la da mi la te mis ong kum no pat oh mi perang la da biu war ya ka kisah no kali kairu yang jorong ki umat jong me mi ko are ban penlekon ki umat jong me ngam try me mangan la ban perlu ko di ki umat da kabangan wat sawai ringan su api kapor me lanokan bataya nga yulesi ladangan ye ap ngala ban wan phai beng badi thei oh man tak ke be kata ta ka jing bom suk jing pa jong me compare la de men ye arngot kan sa long hi suki kadai me ni ro kum ki pralap ya la se la sha la sis ni kam yo hi ka jing kemen pelang bat me ha ko kapor na kerman ini train me train la biang mo ya secret pat Thầy, balai pamla ban move on no. Mentala arsnam padang ye ju. Ngam tharai ai bo dang kan mau pa. Ngam tharai bo long kom ta. Kam sim jonga kam sha. Bat ngam lai ban klet ju. Ka bhai pa ban panwat no da wai. Khnang ba pan klet ju. Balai pam priang noi wan bo. Ngayu I ba u le jan ba te ai pa. Ta kisni. Ka ai. Pa pasangam ada pam pasang panla she ngasngo kumba wala kasngi kandum no bunai ungen ndrei ngai abba jo prangsngi ngai abba jo usijunam kalba ki kma jonga kidang paj ngai ie bangan kma baitang yu Are, saya kum deh. ngon don kam ya me balai mi shu don sa hang ne mem wan snang chu na mi la yalak hang ne na kum no na Siano me, mi wandon kami yo. Ngangawan tre me sane, da. Ngale chnong ne, ngasa sane ru kan per yo me nga. Kan ju hi me. kum no mi on compare mem kan ma shu ye men ni para jo me Kan mau me. Ngala tre sane na banta ki para hi me nga pa pisa mon kapor. Kadang ngasngau kumba. Ngapsu don jimut me da ngasa chnong. ngodon kubar me banon itu ya me Kapor yo tong me. ke kubar ba I pa jo I thai me lak klat na do menen takadang ma de me sne namar ba ngam isu ya me snong te takadang ma knang me banon itu Ila klat, wat me lak klat na do menen takadang so itu mai ikai long kum no. thai nang bata shu phi thai bi long kum nong to ni takadang ma knang me knang ba men ke I lak jong ki kmat Ngan sawan me. Kinang lek me. Kaban penyak yang ati kade jing timbangan dolo ya pi nadu kato kasih ngala jitangnya pi jing ya dei bakar pang bajan tamilate ayom kibat yang tam jaka bai tenang jing hun ka mensimbat kiban yodon ringka
ikular balaklay banong ino marwe sa ka